Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka jingjia pluding hatanar road ka building hakandailat menta kanok paisngi ka khatsau tarik risau arjar arplai kala shimno ya ka jingim jung wei breu ude unong tre jong ka mala balaplu bad uderu na barjala uneu breu ubala klarno kadai hadian bola sakut hapok kate ka kudam nadu ka por basdang kane ka jingplu ha ka por kumpa shibaje ye no paisngi tat hadu bandayo se ki bor pulet ha ka por kumpa sau baje tam ye une ula klarno ha military hospital shillong hadu menta ki kali penlip ding kumba khatsau tuli e ki dangle ban la ban penlip ye kading namar ke jingplu kabala sher khai bha hadu kata kata